Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Kahanyodrep Youth Council hakar kundai tuk yayong arajar pusau keladawai ke sarkar jila ban penkendria betek tanya kisispa khandai busan ligi long ying shi quarter belashna ke sarkar jila namar bakat kum gejinglap jang keseng nak kejubab RTI beliau pediang nak office jang ke Shillong Municipal Board kelalap bagi sispa sapunyo tulik long ying kim dei setiai betrei hagitna trek kam per jang ke sarkar. Kini gejing dawa jang keseng kelong hadin buka sarkar jila Clara bin Shong gejingalang ke bakhado bagi nong mikmat jang ke harijan penchayat komiti hakanyo truk jemang arajar pusau hakabe dei bagi gejing penkendria ikibru ke besar them yo maulong. Hagijing keren bagi lapatai ku board president jang kanyo trep Youth Council baroy ku parsenrem lihat ho bawat usumbut menteri rangba ke jila ba presiden ru udang perkhat bagi lais pak sapu arli long yeng them yo maulong kidiginong tre jang ke municipal. Kejingwan ikendu kejongi nak kalian jom keseng kata kesini ya deputi siam jadi alor ka mat bede kejing penkerja ya kibri kibasong basang tiap ko thamyo bonglong ilai lembagi ko kubor ba kasorkar kan sasyong khadu bat kini kibri lane bat ki nong mikmat jong kini kibri kan yo terip jong miu kena jemang pertuan di hadin mangidi katu nak kalian keseng ila penbet panwan ikendu mentah kesini ya deputi siam bede lo aju por chairman jong ka high level committee ko bang sarkar kelathum kajing wani kenduk ko jongi ya deputy CM galong ba nilai na kapor sa kapor baka sarkar ka penmi ya itu ikenti ni po ang live pak sau po arieng live pak sau po artli gilong yeng ki baka sarkar kan sa penkendria na po thamyo maulong sya kanu ka jaka lane sya ka jaka ka baka sarkar kala depan bu la depan mangkerpang hakabaon sinaru ya ki jakasa lane ki yeng ban ai sya kini ki live pak sau po artli gilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilayen ha konong remba ka sarkar kala ban aja kasa lani quarter yakinong tre gijongka ngimdon jing e mereka ba ngila penpa nadu ko basdang kalong ba yaki bomdei pat kinong tre jong sarkar kamut kitu ki bri ki basong basa thamyo maulong ki bomdei kinong tre jong sarkar ka sarkar kam dei ban ai ka jaka namar kata kan long be ai kumangitep hi hang tie po thamyo maulong kinon artli ki plot ka plot A kedai jong sarkar ka plot B kedai jong ka Himalayam de hadian baka sarkar kala suthu badan kam ban simlang ya plot B ngilayo I bagi ni isnam ke bladap ka sarkar kala de banyate ya ka agreement bat ka Himalayam ka bakala simti no ka sarkar ya kata plot biru kumakalong menta ka jaka berokhat ka bagi ni gibriu ki syong kisa tham yo maulong ka de ka jaka jong ka sarkar kata ka de jing sisya ya bagi ni gibriu ki mlak ban kam trai baka de ka jaka ka jong ki tinakaliang jong kaseng habang iyo I bagi don lais pak sau artli kilong yeng ki baka sarkar katmu ban kenria sa kata sa kita yeng ki ba ka sarkar komod ban ai ngila file ya ka RTI habo ka office jong SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lais pak sau artli kilong yeng la baro lais pak sau artli kilong yeng ki dei ni am ki nong tre jong ka SMB la ne jong gunung department ki ba hahap apo jong sarkar kabalengo kalong ba dangila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngilap Banang lais pak sapu artli gilong yeng ki don tang sies pak khnai kustan tli gilong yeng ki bedi ginong tre jong ka SMB bat jong ki ki office sarkar bat sies pak sau kunyo du sies pak sau pratli ki long yeng lani ki brio ki basyong pasang ti kim de ginong tre jong sarkar ki don ki betre security guard ki don ki betre kum ginong syong dukan ki don kita ki religious lani social worker ki bonde ginong tre jong kuno department ru tengi nak du ko basdang ngiloong bala da pipen kenria ikinong tre la jong syaki government quarter ngi krene government quarter ngim ongru ikentin relocation la ni resettlement makini bri kim don hok ban panjaka na sarkar re ki don hok tong banyo e ka quarter tidak belungo kalong ba ka sarkar baru kata ka ong lais pak sau puar ba on penkerja le habang ilap pa lomba ki kot kislang ilap ba ki badai hok banyo e ki quarter ban syong hakini ki quarter ki baka sarkar kan sna ki detang sias pak kana pisan ndu deputi CM kalong bang keli bahalor kanu kanong rem bamafi lane ka sarkar kan ayeng lane kan aja kasa ikini ki sias pak sau punyo lane sias pak sau pratli gilong yen kabalungo kalong andang ilay kren bo deputi CM
Deputy CM upen pa ke jing sko lengo ba ma uru unang mut begini gilai spa so ko artli gilong yin kidi ginong tre jong ka SMB kidi ginong tre jong ki department ba fer abangi peni yo ui ki RTI ki ba ka SMB ka jubab yang i ula penpa ke jing sulung ngo namaru ong ba kat kum ka affidavit ka ba ka Shillong Municipal Board ka file ha po High Court na ka file ha po court ki ong balai spa so ko artli gilong yin kidi ginong tre jong ka SMB na ka jing kli ka long ba manu ba thok mo ta kat kum ka RTI ka bangingi yo nampak ke Shillong Municipal Board ka pausyai hak i kolom i bangi keli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki e blank kim ya thu tre hai ki don pat ki bathok private service don bathok religious and social worker kumut bakim dei kinong tre jong sarkar tilada ka SMB hakmat jong deputy CM lane hakmat jong ka kut ki ong balai spak sau par ngut ki di kinong tre jong sarkar kat bahangi pat bajuba ngilap basis pak sau penyol lane sis pak lai sau prana kata na kita ki lai spak sau par kim dei kinong tre jong sarkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru no sembut menteri rangba jong jela ka jong iba ka seng ga yang ka nong rem ka baskam nadu ka basdang ba phin ajaka yo ubriu basu sule chong thap nani kini gilong ying sespak so punyo so pratli gilong ying ki bom dei ginong tre jong sarkar nginom syak da lele ru tena kaliang ka jong deputy CM mentan ula penpa ngi ya ka jing sulungo teman mauru nadu ka basdang hadu menta udang mut bagini gilai spak so puar kini ginong tre jong sarkar tu ong bu un sakot ya ka meeting bat ka Shillong Municipal Board ba kumjur bat ka Urban Affairs ban pan ya ka jing pensyai ba hai ka bakla la ka bakla ka ta affidavit ka ba ka SMB ka file apa High Court na ka bakla ka ta RTI ka ba ki ai jubab yang ni ti halor kata ong bu un sakot ya kini gibri ya ki officer jong ka Shillong Municipal Board ba kumjur jong ka Urban Affairs dai na kalew ka seng ila karen na ka basyai ba pin ayeng ya ki bom dei hi ginong tre jong ka SMB la ne jong ka sarkar da lele ru ginom syak namar balada pilih kumta kaumut baki pen scam ya kajing dawa jong kini nong shong tap kinong shong bakila kam try te kejaka kata kajing dawa kabang labu na kalian jong seng kabaar dirang ba kolong ba lengba kini ki RTI ngilam bahkan ni kajing tray jong kini ki brio hakan kum ki sweeper kum ki casual ki attendant jong ki kali fair kal along kum kanong kenti ke jong ki naman dal adab upai yo ukpa dal adab ukpa yo ukun ka beteng sak kene kakam ko mangitip hi kum gajat bendri ki kun samla ki jongi ki pardo parsnam ki jongi ru kila anut menta bantre kani kam kila don ki bala bansar ya ki snong ki thaw lane ban bot ki kali kitnyot bakum ta terte ti ngila kali na kani ka Shillong Municipal Board ba haba pitung ki di brio hatu kala don em ka advertisement ba pi khot ki naman ngila ba arja khat nyo dang thung arja khat pra dang thung don bidang thung arja arpo ru dia bangi keli khot advertisement ne am ki ong bo umdan advertisement kaumut bala shutung ki hakita ki post ba fair ki bitre tena kalian jong kaseng ngila ong yo deputy CM mentan ba kapor kala dai ho ya ki por ki ba mensual si ki jongi ki nut mentre ki ni ki jat kam ki begini bri bitre re ka perthai menta jing kerduk kamot ki jongi ru ki la nut mentre ki ni kam te balai ba on penduk lat iki pun samla le ni perdok persnam jongi bantre apo ka Shillong Municipal Board lan ya apo ka Urban Affairs tingila ong yu baka jing dawa ka jongi nang jong kaseng hakmat jong sarkar kalom banang ni sakmat ka sarkar balat kam hakini ki jat kam ki fair apo Shillong Municipal Board ki dei ban khot ta advertisement kena bagi kun samla ki jongi ki nyok lat ban thap ya ka kam te kata ka di ka jing kendu nak kaliang ka jongi abai dei baka tham yo maulong tan si patu deputy CM ong ngepi wadu deputy CM mentan abang ipen ya ka RTI ka jongi ka bangi yo na SMB upen pa ka jing song ngo lemar ma ong ba u shania ya ka SMB ka batay yo Mamut baka SMB yang puar baka file kata ka affidavit hapo High Court ka ong bet lai spa sa puar kali kilong yeng ki badai ginong tre jong ka SMB ba jong ki we ki department te mauru shim ya kata te halor kata so ong mentan ba unsa khot ya ki officer jong ka SMB ba kumjur jong ka Urban Affairs ban clarify ten ri lo ong ru ba kitu ki bomdei hok ban yo lane kitu ki ban nakalai spa sa puar tali la dalap ba shes pa tam lane shes pa sa puar ku mangilap mangikim dei ginong tre jong ka SMB lane jong nunu ka government department makikim dan hok ban yo ya kata ka jakasyong kumba sarkar ku mangkre kata ngila kren nakabasay ba nakaliang jong uru lo ka jing dawa ka jong i galong ban i nakaliang jong i gidang ngiyo ya ka RTI ngi pengkre ka jing tho ai kladon kani ke election ngi flamla ban kendu deputy CM dai marsen yo ibat ya ka statement jong we deputy CM ubong ba ka nyaw tarik ngin saya syong khaddu bat ka
bat ka HPC kata ka nong kinong ni ikhmat jong ni brio tingi semua mengila adai ban wani kendo yu da ka bangi kren sha yu deputy CM nak singi ong ba shwa ba pensim yang no kana karai pihak ban clarify shwa ya kani pihak ban penbet shwa ya kani namar ba ku mengila ong nadu ka sedang ka seng kanom sha wat tang si yang ru ubom dei hok ban yo ya kata ka jakasa la ni ki quarter ku magi dei nong tre sorkar kim dei ban yo ya ka ban sa te namar ki dang bun ki pordok persnam ki dongi ki bom don tang i jaka sinong rim ban snai yang silong ku nu fin ai kita ki spa sau punyo si spa sau pupra bakin le syong le sa kita ki quarter ko sorkar konkret nak kalian jo paseng ngila ju ong nang kaspor sa kapor kani kade kamyeng ka jong ni ajing sya kade kamyeng jong ka jala me kalian ka jong ni kibri ki manabar kim don hok hiru ban tukla ti andre habedi pat kata ka jing lap ka jong im tang singi pat ka jing ajing mut ka jong i deputy CM pat ka jing pen i ka jong i deputy CM lada kita ki we kibri ki wan ban tukla ka syong ka jing start jong ka sorkar kundu mende namar hak khadu hi ka jing ya pen be ka deng sor apdeng ka sorkar bat kini ginong tre ki jong ka ya jing sisa kibri ki manabar kim dei ban wan tuklan ngi smur ban kerpat ya ka sorkar rapo ka jing long chairman jong u deputy CM bo dei ban skap than ya ka jing wan tukla jong kibri dei ban ai important se ya kita kibri ki bon nabar namar hak khadu hi ka jaka ka jong sorkar kinong syapen kendria kin dei kinong tre jong ka sorkar hak ba kibri ki manabar kim don kiti telada ka sorkar kasim lane ka ai important si kita gibreu ngin semua ban ong ba kande ka sorkar ka ba tulot bor hadu kata-kata ya ka ba kasngap ka jing ajing mut jong gibreu ki don hok ban ya don benta kata ka jing keren apa ka sorkar be kinong tre jong ka ngi ka jing sisa kata ka di ka jing keren ka ba ngila ajing mut nadu mensyua telada hakani ka sien lada ka sorkar kala arai bahkan penkendria ngamong penkendria ngong ban pha ikini kinong tre ki jong ka ban sa kita ki quarter lada don na kita gibreu ki bom tre tengi na kaliang jong seng isu bandawai ka urban affairs baka dai ban terminate ka kontrak ka jong kila ne ka jeng ai kam ka jong ki na wala deng ilap kat kum karti ai kini gibreu ki dei ki casual worker ki dei contractual worker ki dei hiru ki permanent worker jong ka urban affairs te kam don jing ya ka urban affairs bakan sim ya ka rai ba dei ban terminate ki na mar bala de kinong tre jong ka department kim nget lane kim nget ya jing betha jong ka department te kamut ba ka pen i ba kata ka department ka tulat lada kamla ban sim kam ki